Kinong yalam ka senjuk wahe shnong ri jaintia menta ka sngi ka khat khandai terik uyayong ar ar kila lej ban kendu yuba prestun tensong ubadai menteri badai pej ya katanat boarding naga benta ban pensngau halor ka jingtmu ka sorkar ban pentrai kamno yu smart meter haga thain jaintia. Habakran shikilar pathai khubor nakaliang presiden kane ka senjung uba lipon uloong ba omdei ba ki persha e karoi kapar henry don kam ka jingpen shai bar ka jingpen sngo thu ka ba khambha bat ka ba khambania halor new smart meter haswa ban pendan kam yu new smart meter ka thain jaintia hi borok ka wei namar ba bon hi ki pai ba nong song snong ha ka thain kham tam ki nong kendong kimpat sngo thu bha bai de bat new smart meter. Ye wan ye kenduk bertaka janmit ye deputy chief minister badan brom jangka state mikali ajungi haga ji dei baru di smart meter namaro katkum ka ni baka review meeting jangka state government ke lamut ban kin ai ka assuran bakin pendai bi yo smart meter hagi jaka nosop jaka no kendong tingi wan ka senjuk jangki he chanong gari jaitia tingi ni baka ne ka jing pendai yo smart meter khlem da don chwa ka jing pen shai pai ba kan kita bat kan don ke jing begin mat ki pekta tamar hangi nong pendong hi bun ki ba ban thok bantar ban puli budang don ki bompat nang bat ye ke bil ban pha yo ni sementar kan poi lembaka mobile phone te bat hateng ka por joslap ni por bodon air ka ke keren kam don ni ka like kam don tingi long artetin yo le si ba uni smart mitar un pentri kambe ni un red baik bakal bil kan kiu batkan kita igi duk kisok te nginam berca yunu development baka sarkar ka wanra ri kwa ban ai jing pensai swa supaya ba kesyong hakaman supaya ba dan kaliang jong ngin ong ban persya swa mentaro lai dagi yo ban yekendo pat lengba ki dan belum digi kenja awareness program dan iki public hearing kesyong hakaman supaya ba kata kadai ka pengiwan ban bu ye memorandum syai deputy chief minister mata kajanne Thì nakaliang ko i kai ka ba ipensyo ifi hadin ba pila. Kalau kai ka basrotana ba ila de grand ba ipensyai ba ang baya kani iklo hi ban priam. Namar ba insa ha ya ka ya kibri jong ka MEPDCL na ka banta ban lum yi ki pai ba hagi lagi jong ki sinong ban ai swa ya awareness le ni ka jing pensyai pai ba hagi jing ye dei ban ki kam ban patrikam yo smart meter. Thì kemud ya mentahi ka government keempat menteri kam. Ni ka laksan. Ya menta nakaliang jongi ngi kerpat ba nai wat pat pendai. Hoi gila dan gi jaga gi benta pok kasih ba jantia bat kamtam ceri lom kero. Gi bala pendai ya ni smart meter. Pada adu menta ngintip ya ka resort jauh ni smart meter. Lada ka desisya ne am kata ka ba kala ban wanra ya kata ka jing dapram jong ka sarkar ban tem ya kata ka jing dapram. Dari ka ni ka dai ka bumut. Lada pendai smart meter hi ngitip ho ia kata ka jingto i ki bill dan ia jingto ia kata ka light yang ni tai ka namdon mat ka wai pan ki kwa bandon ke jingshai dan kali yang deputy chief minister ila ai ro ia ka assuran yang ini nak banta ba in sapen biang shwa ya ki koren in sapen biang shwa ya ki jing pen trikam nak banta ka light ke bamut ku maka por ba slab no kanam dai ban simpor sho kum balong mentah kala balong no chi singi asngi ke baslam tapi kata angin sepek na marwa ngi dala poisi ke filan ning poisi ki sinong bat ki tau jong ki jaka kam ta manong pendo Kla ban peni tu i ladi. ha ye ladi ngade presiden jong ka sinjuk ki we sinong kari jentia ngak kerteng mastar ilipon